Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Ivy Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement, Western Ri Bhoi, hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Sumarlang Lyngdoh, ryngkat lang bad ki dkhot, ha ka 28 tarik u Jylliew 2023, ki la hiar jurip ïa ka surok khappud ha Jirang Constituency, hadien ka jingïoh ujor na ki paidbah halor ka jingsniew shaba palat jong ka surok kaba la pynsohsat ïa ki paidbah ha ka leit ka wan bad ha ka rah ka rong. Kane ka surok ka dei kaba pynïasoh ïa ka surok na Bilahari sha Mawdongki bad kaba dei ruh ka surok khappud hapoh ka Jirang Constituency. Na ka liang jong ki nongïalam ka seng ki la kyrpad ïa ka sorkar ba kan phai khmat lem ban mang pisa na ka bynta ban siang rong noh ïa kane ka surok, bad ha kajuh ka por ka seng ka la kyrpad ruh ïa u MLA ka Jirang ba un shim khia ban pynsngew sha ki tyndong shkor jong ka sorkar ïa kane ka jingeh jong ki paidbah. Ka liang jong ngi kum ki artylli ki seng bhalang kiba don hangne hapoh ka jaka, hapoh ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Ynda ngi la wan ka jingjurip ha kane ka jaka ba ngi lap baroh ki snem kiba la leit, ngi la ïoh ïa ka sorkar kaba la synshar ha kine san snem ba la leit. Hynrei kan ym pyrshah ei ei shaphang kine ki surok jong ka Bilahari Rajakhamai kiba don hangne hapoh border area. Hynrei kaba ngi mad ka jingeh ka long kum ki nongshong shnong ha kane ka dong bad ka thaiñ, katno ki mad ïa kata ka jingeh ka jong ki. Hynrei ngi kwah ban kyntu sha ki nongmihkhmat bad kumjuh ruh sha ka sorkar hi ba kan peit lem ïa kane ka jingeh jong ki paidbah. Ha ka por ñiur katno ki jingmad ïa ka jingeh haba ki ïaid bad ki ïeng. Wat khie ban ong noh, wat ka tham ruh kan ym lait hi shuh re ïa kane ka surok. Hynrei kari, da kari lei lei ka long kumno. Hynrei kata ngi kyntu jur ïa ka sorkar ba ka dei ban leh ei ei noh ïa kane ka surok da kumno kumno ruh hapoh ki 5 ne 10 kilometer ka dei ban leh ei ei noh ïa kane bad ïa u MLA, u local MLA jong ngi, ngi kyntu jur ïa u ba u pressure ïa kane ka surok kaba ïadei na kane hapoh Mawduki, hapoh Bilahari ne Rajakhamai. U dei ban leh ban shim khia bad ba u dei ban pressure sha ka government. Khnang ba ka government kan leh ei ei na bynta jong kine ki nongshong shnong kiba hap hangne ka border area.